Ban ithuh ïa la ki nongmihkhmat ha ka election ban wan, u kynjat shai u wallam sha phi ïa ka thup. Tip ïa la ki kyrtong. Nyngkong ai khublei ïa ka Kynjat Shai News. Te ka subject kaba ñiangkren mynta sngi tip la u jong kyrtong. Te kaei shaphang ka jong nga ka long ba nga la trei mynta la don 25 snem ha ka constituency jong ka Pynthorumkhrah. Te kaba tip kham bun shaphang jong nga kine ki paidbah hi kiba sngewthuh ïa ka jinglong jingman ka jong nga, ka jingtrei ka jong nga. Lada nga hi nga batai ïa ka jinglong jong nga kam itynnad. Te lada phi ïoh na u paidbah, phi ïoh na u paidbah, paidbah hi un batai ïa kaba bha ruh un batai, ïa kaba isih ruh un batai, ïa kaba bam kumno kumno ruh un batai hi paidbah. Te shaphang ka jong nga ka long kumne, nga la ju, nga ïa trei beit. Ngam ju, nga naduh ka 25 snem kaba nga la jop ïa ka election, bad ngam ju trei tang ha ka por election. Baroh ki paidbah ki tip beit ba nga trei beit baroh kine ki 5 snem, baroh kine ki 25 snem. Te ngam dei ka kam ka jong nga ba nga ïakynduh ïa ki paidbah tang ha ka shisien ha ka shuwa ka election. Nga ïakynduh beit barabor. Bad khamtam lei lei ha ka por jong u COVID kaba nga dang long u health minister. Ngi la trei shitom bha na ka bynta ban ai ka jingïada na ka bynta ki paidbah jong ka nongshong shnong jong ka ri Meghalaya ka jong ngi. Kaba nyngkong eh kaba nga ïohi ba nga ïakynduh ha kine ki por, ka jingeh jong ki paidbah bad khamtam ïa ki samla ka jong ngi ka dei ka kam ka jam. Te mynta ba ngin wad ïa ka kam sorkar kam dei kaba suk. Kam sorkar ym don shuh. Te mynta ngin donkam bad kumno ban promote ïa ka tourism ha Meghalaya ka jong ngi, kumno ban promote ban create ïa ka employment na ka bynta ki samla ka jong ngi, ym tang ka Pynthorumkhrah constituency, hynrei na ka bynta ka Meghalaya hi baroh kawei. Kumba ka long mynta ngi ïohi ba bun bha ki samla Khasi kynthei bad shynrang ki la leit trei shabar ruh, kim salia shuh. Te lada ngi wanrah ïa ka suk ka saiñ ha ka imlang ka sahlang, kan long ka jingkyrkhu bad ka jingmyntoi bun bha na ka bynta ka economy jong ka state Meghalaya ka jong ngi. Phi, nga la ïaleh na ka BJP naduh 998. Nga la jop na ka BJP, 2003 nga jop na ka BJP, 2008 nga jop na ka BJP, tang shisien 2013 nga leit sha ka seng Congress. Bad balei nga mih noh na ka Congress ruh, nga sa leit biang sha ka seng BJP. Ha ki por kiba ki paidbah, khamtam lei lei ki tribal bad ki Khristan ki dang isih bha ïa ka BJP ruh, nga la ïaleh na ka BJP. Mynta u snem 2023 nga ong ïa phi, ka acceptability, ka jingpdiang ïa ka BJP da u ki paid tribal ka jong ngi, ki paid Khristan ka jong ngi, ka la long ba kim don shuh kano kano ka jingthut ban jied ïa ka party BJP. Phi, kaba nyngkong eh kaba ka BJP ban leh, bad kata ba phi ong phi ban wan ha ka bor, khlem artatien ka BJP kan wan ha ka bor. Lada ngi ïoh tang ar digit ruh ngin sa synshar hi ka BJP hapoh Meghalaya ka jong ngi. 10, 11, 12 seat kita ïoh, ngan ong ïa phi ngin ïoh u Chief Minister ruh na ka BJP. Kaba kham kongsan eh ka dei namar kane ka dei ka bamsap mynta kane ka sorkar ka jong ngi kaba nga don lang. Ka la long hait, ka la palat than. Na kata ka daw kaba nyngkong eh kumno ban pynduh ïa kane ka bamsap. Kaba ar ka development. Ngi la ïohi ba ha kane ka term mynta lei lei ka MDA, ïoh ngim don kano kano ruh kaba long major development, lait noh ha kata ka por kaba ngi dang long minister jong ngi ha 2013, 14, 15 kiba ngi dang initiate ïa ki scheme bapher bapher, kum ka Six Pack phin ong, kum kane ka Vivanta Hotel phin ong, kiwei kiwei ki hotel ruh, te kiba ngi leh ha kane ka por jong ka MDA government. Ngi la leh naduh tu ka por, ha ka por ba ngi dang don ha ka Congress ruh, bad shuwa kata ruh ngi dang don ha ka BJP. Hapoh Meghalaya ka jong ngi, ngim dei ban don ka National Party. Lano lano ruh, kam dei ban mih ka National Party na ka Meghalaya State ka jong ngi. Namar ba kat kaba ïoh ka jingmih kaba ngi don ka National Party, la pynïaleh election la kylleng sawdong jong ka state bapher bapher, ka pisa ka dei jong paidbah jong ki nong Meghalaya. Kata ka dei kaba sngewsih tam eh na baroh kaba ma ngi. Lada ka wan ka National Party na Delhi, ka wan na Gujarat, ka wan na kiwei kiwei state, ngim sngew ei ruh em. I state iba rit, tang revenue ruh ngim don, kumno ngi lah ban bsa ban pynïaleh election ha kylleng jong ka ri India ka jong ngi na ka pisa jong u paidbah Meghalaya ka jong ngi. Kata ka dei kaba nyngkong eh kaba ngi paidbah jong ngi dei ban sngewthuh ba ngim dei ban jied ïa kata ka National Party kaba mih na Meghalaya, kaba ktah ïa ka ïoh ka kot, kaba ktah ïa ka economy jong ka state Meghalaya ka jong ngi. Ban ithuh ïa la ki nongmihkhmat ha ka election ban wan, u kynjat shai u wallam sha phi ïa ka thup. Tip ïa la ki kyrtong.